Ha kakurteng ukpa, badhau kun, badhau mensim bakut, amin. Ngai kublai jan mit basuk bad bakamen epi baro, kohmen ko para ba id ho Jesu Christ. Menta kasngi kadai kasngi thoding bakut. Kasngi ka bakarpang dak banta jonga bat jongpi. Kadai kasngi jonga jingsha sat narpna bat gajingsha yap ukunra jongi. Kumching chisem. Jong ini pusan lang sipang kajing I jong kunrat jungi yang I iway pa iway. Hadu balok loy ban pai la kajong kajing im la kabenta ban penla im yang I. Hatu ngidon kajing I bat kajing yait ke basisya ya kunrat jungi. Lada kajubab jungi kalong hooi. Te hatu ngi kloy ne em ban ba lemme kading pena jong kunrat jungi kum usimian. Kijing kijing sitom kibaharukom kibawan ha kajing im jungi kilong kiding penkyang kibalong kita kijing khang lenti ha kajing im jungi hato ngila ane em ban pediang eki klem kajing knyum ne jing keno I ublay lada ngila ban pediang eki kum kabawan naga kti jong utrai kenrat jungi kinebero kilong kijing kerku kiba utrai ula ahingi. Ombaro nangi kibala ban pediang. Kum kibriu ngiwad kijing sup ne jing kemen. Te kumta komen ke parabe I. Ladang ilong kibakul telot baswai habaro kiliang. Tungin panmap nau kunrat jongi naduk denun. Bat kulari u bangin persyang kat bala. Bania ikilenti ke bama uhi gospel kat kum ulukas. Kalalong antat kat arbaje, habagas ngi kelasange banten syan, bat kejingdum kelatap ya kari berok kawe, hadu lai baje. Kaperda jong ketempel kelakat wak na pedeng. Ujisu laperta da kasur kebajam. Kopa, hakikti jong me nga IT ela ka mensim. Ban mare ong kumne ula tukut mensim. Urang ba sipai ulai I kabalajia, bat ulai ro I oblay da kabaong, da sisya ulalong ubri ubahog. Habagi pai ba kilaya lumlang hangta ban peit, kilay I kabalajia, kilalait pai shalaying da batit ela kasyadem. Baro kibala itu I Jisu kikintay kibalabut ya una Galilea, kilayang kampaji ban peit yakine ki. Ka gospel jong utrai ka jingaro sngi ka dega sngi ka bakong santam na ka banta jongi ha ka ba kabalang katolik bakhut kala khot la were ngi iway pa iway bangi dayban puson syapang ki kamba ki bakunrat jongi ulale na ka banta jongi ka jingi ka ba shisha jong u ha ka ba ulakloy ban phai la ka jong ka jing im halor pading phna Ujisu lakloy ban IT ela ka jong ka jing im ban pelai ingin ki pop kisang jungi hadu katno kunra jungi ulale na ka banta jungi te kumta ko men ko para ba I do Jesu Christ kumbalong urang ba sipai bat ki weipat ki balay I ka ka balajia hajwa ba Jesu undukut mensim ya ki kmat jungki lapan pe bat kilangay ba Jesu uday ue. Urang ba sipai, ubalayaro I ubalay bat ula balangay ba Jesu ulong bakhuy bat bahog. Lang ba kane kajing to bakhuy kabangidang syuda population, kakot kawer yanga bat epi, bangin long kita kibakloy ban pediang bat ban bud ya Jesu. Kum kito kipai ba haga gospel, kibalaya lumlang ban pej ka ban saja ya Jesu. Haba kilayu I ki baro kibalajia. Kilalay shala ki jong kaying dag batit ela ki jong ki syadem. To ay ba mangiru. Dag jing songret ka mensim. Bangin panmab na kunra jungi ki bengay lale ban pensiong si ya u. Tongin kular ya u naduk donun. Bangin bud iglenti ki ba mauhi ulayalam. Baru bangin long kita kijing syay,
ya kito kibadon hapadeng kijing dum bat kibompat tip try kenrat kenong bu kenong thau ngi aingu aidem ya me nakabenta ke baro kibamalale nakabenta jungi kublai shibun ko kenrat nakabenta kijing subun jong me hagaba melak loy ban phai la kajong kijing im nakabenta jungi iwe ba iwe kenrat basbun bat babha hashwa bangin Lethia alaidem ngidem krup akhmat jongme ngipan map name nakbanta ki like kilet kitam kiduna jongi topha iman sim bakhu jongme unri undai ngi kunrat unlam lanti ngi knang ben nginya eklanti ke babha kurkhu kurdo eking ke sem jongi ya kilok ki jo jongi ki marjan marpa jongi to pelai ikiru na ke baro ki ba apthap hakalenti ai jungki kinrat basbun babha to long kinrat halo jungi iwei pa iwei khnang bangin dubla banyai bat banbud hakalenti ki ba mamehil meyalam ngipani kane lang ba ukri sutrai jungi amen kaburam haukpa badhau khun badhau mensim bakhui kumba kalalong ka pamanengkong kumju menta bat barabo junom lai junom amen tengpa khun bat mensim bakhui amen